Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Presiden dari US Donald Trump hakas ngit Hadien ka artarik jemang arja arpasan. Ula pelat ya kedur jong ke ba uphang da Riam kum upo. Ke ba ula penmi ha truth social jong Hadien ba ula kren kai shakilat pathai kubor ba Kwah banlong kum upo. Hadien ke Jingkren no upo Francis. Kani kedur bala pelat da Trump lai ba kadai ba shushna da ka AI. Balai ba udara ya keti kedo jong shajrong ba uphang da ka jan kum upo. Ki jan phong bali ba jingdeng ding panaksiar ba ka jing phong kle. Kani ke jing palai utram ya kani kedur kade Hadien ba ula kren kai kinong pathai kubor kani kata yo ke ba ula ong ba Kwah banlong upo banwan tang ketu kani sngi hashwa bagi cardinal kin sedang banjir ya upo bathamai ubanlong unong mi ibu jili ya upo Francis ubala khlat no ka art phoi trik ya yong habal kili ya u ya no Kwah banjir kumunong mi ibu jili jong upo utram ula ong ngakwa banlong upo bat kata kade ke bahak mat banganjir utram ula le chega jinglet on tap ya upo Francis hakata yo baladap St. Peter Square.